Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u anton. Kajingshim tolgit ne khajna ha kajingrung jungki kali kit mar bat ki jingri. Ha kador kaparem kalakta shikat dei ki traibu bat nya kali jongki trok kit man mamar ka hukum jungka office ki HADC ya thu ki trai bat nonya kali ha kajingye kendu. Ya chief executive member uba shem borlang renja men ha ka arpsan turik ulber. U President kinongnya try kali kit mar uba Mos Landa Marngar ringkat kidukot kilawan ban pentip syikilat pathai kubor hadin baladep ya kendu ya usi iem. Uba Mos Landa Marngar uyathu kajingshim khajna jongka ke HADC ya kitrok kit marrem jong kinong rep ber kitraibu parit kam ya hap ya kabaka hukum jong u under secretary ke isi kabala penmi menaka arpnyu terik ukala lingkon arhajar arpsan. Kalong bean namar badai ke election. Kini ki khadop lum khajna ki don hagi benta jongka Khasi Hills Kumshnong Maulangwir, Maugerwan, Southwest Khasi Hills District, daga bapensyong nongrim haga subject balakadaw haneng. Labatha enga ban pentip yapi baka Executive Committee Khasi Hills Autonomous District Council kas ngode ban ailad yapi ban zdang kajingshim tol haga jingrung jongki kali kit mar bat jingri jingdub ha Maulangwir. Maugerwan, Southwest Khasi Hills District nagabentaw snem Arhajar Arpsan Arhajar Arpnriu. Kabatrikam nadu kasitrik April Arhajar Arpsan hadu ka Lifeway Risau Arhajar Arpnriu shitengmir. Hapo biniki kendon harum. Day banum ya katola na khajna balagdaw haneng hakador balabu daga jingpinna nagi kali ketmar ya kijingri. Hagabaka jinglum kalalong kabahe dorba hadu Arhajar sanspa ki kali he lai spa tingka ki kali pedeng kajingkali kalong kumno ka HADC ka pendon kam bandum khajna klem kajingtip ki board district tungin ngap ya kajing itu kite ki kenhun nonya kali. Belum lagi metode mengi kong tip saya berarti dan habaq giat ro kimi ka order ke padang dia ko penmi mai penmi ini ki officer teh kadang long ka session o kadang long election ka dia balik maki ta barong jenjar mi kong ni teh sukut menemin met ujan sukut ya show ya kile jebol mentak siru ni ya semi segi media mah dah kuat ini apa ni keren ini kami keren kong ni jenjar teh dia ta balik maki nak kile kini ki officer teh ki permit ko order pon nang lek ka code of conduct teh ni jenjar mangi selang lagi jongi ni kan kuno tu boleh maki jenjar mah ko ni stakeholder sing jenjar mah pendek ko bagi wan daw ne wan nim sel wan shipong ni ni share tu ye igai ni pedi ko order orang yo adon nang ne ga yu mi shondon don ki ba ai kata gi gen yo konsen sudah ne gen yo ka government ne kan manuro ya pan sia jar san sa ara Lem tang atong minit wata ka slap. oh ingit ya ni mo mana ni lagi ingit ya ka ideologi sa ki ma Wan kenduk jongi yo CM kamdei ka sin ka ban kong mai kenduk ya ki CM jo ka konsel nadu bang ya lumlang kum ka kanhun jongi seng jongi nonya trok bat ki trai trok kani kadai kasin ka balai bengi kenduk ya ki ya CM te nadu kapor arajar khat khandai ngi lawan ya kenduk ya u CM iba titos te to kapor mar bengi shem stom ji kenduk jing mi jongi niki khadop lum khajna te hatu kapor ngila penpau sha u CM to kapor ba ngi shem kenduk ka jongi kolong ba ka jing mi menta sendet jong kini ki khardop lum khajna nadu shwa kani ka election shwa banlong kani ka election jong kani ka council but menta ki don ki khardop ki ba mi aka teng jong council boyo odoru na ka nang ni po dis council ba kin krong ba kin lum khajna na ban lum pisa na ki kali jongi na ki trok ha man la ki district te nakali ang jongi hadin bangila page ya kini ki order te ngila laba kadon ka order ka ba
la assign la issue ye kini order shua ka election ha ubnai Januari don ki kep bagi ayangi bagin sondur ye gitu ki order don ki kep kim ai yangi ban sondur ye gitu ki order telang ba ka jing yo sondur je ki khot ki jongi long ba kita ki hard evidence copy mo ngi la yo ang ni kalong ba ki don kawai ka order ka bangi la yo kalong nadu ki benai Januari ki don ki bayo kita yo khadu jong Januari te ka por banga try ka bakala kala dei ka model code of conduct mo jong election tena kali yang jongi haba manta kini kila yai penstom yangi kila pen boring i bangin siu ki bisa na kali yang jongi ngim ai ya kini ki bisa tela ngim ai bisa ki berngem bersit ki pendit ki don ki benta ki ba ki taktiru ya ki dekot ki jongi tena kali yang jongi kum ka kunhun ngile ya syong ya ka jingalang bat ha ka jing wan kanika isi ka batmai tena kali yang jongi menta ngila rai dak si ban wan ya kendu nama ladangi kum kita kinong lap kinong syam ngimwan ya thu te kumnu kini ki nong yalam jongi ki jongka konsel kin tip ya kata te nali yang jongi lale kendu ya ICM mandakasi bat ngila ai lang ba ka jing thoro bat ngile thu lut ya kita ki Asia i tu pila ban batai acha ka don mo lang ba kani ka hat kopi hang ni ngin sa ai Shafiru ya kani ko odo laksanya ka arfnyo tarik Januari arjar alpusan ya kani laksan the under secretary to the executive committee jongka kasil autonomous district council ya kani laksan da mai ya kini ka order bat kum kini ka order buni kum ni kum ju haman lagi district la yo ya kani ka order karena kalian jong CM namar na kalian jong ki gidang mentah sibenai kidang form ya kani ka isi ke jongki na kalian jongki na kalian jong EM jong revenue ru le kendo na kalian CM ru mentah kidang don kani ka session mo ka session ke jongki na du la sai dan kalian jongki ki la ong yangi bakin lum lut barok khoi yaki file kin khot lut ke officer ban page benia alor kani banta nang ta kin sa khot biang lani ki sa pentip sangi lang ba kinong yalam ban penbej alor kani ka banta tena kalian jong EM ru ngila penpau ya I mene ngi shem stom ma menta kalong ba ngi la yathu ye ba menta kamut ba barok khot kini kinong lum khajna ki berngam bersit yangi daka ai syuang na menta la dangi kitangi mau yo siap lani yak ding ru ya kinu ki benta ki bangi khai ki nakaliang jong ki kamut ba nakaliang jong konsil kino ap konsil ki berngam be jangi la da phimai kamut ba ngin le kumta phimai pej kani ka an golong kumta ki berngam bersit yang kumta bat nakaliang jongi ngila jubab ya ki ni kinong upgrade bat ngila ya tu so CM di emru menta barok khoj menta la khang yang da ka an jongka sarkar jela nang ta jongka an jong sarkar kemi nang ta hakikut mo te kila khang lut yang banne ya kanu ru tengi na ong ki ba nakaliang jong konsil hajing sisa yang menta kum ki try jaka mo nadu kinong kahi na ki try tong lapan up yang da ka white lam ada yang sarti na rendang tengi ngi kemi lenti baka konsil kan lau kenya kata kan reina kaliang jong konsil kemud baki knyot penban yang sya kata ka white lam bangin ngin mensau lani ngin wan mi jing yang tengah skoba ka de ka benta tena kaliang jong CM ru gila kubur ya kata tena jong ki iru kin sesong ban lau ban kan bala ban snai tagi an ban light na kini ki an giba ya debe tungku bat ka sarkar jela lani bat ka an lani bat ka sarkar kemi kata ka assurance bagi ayang na kaliang jong ngila keli mene ya ICM bat ya ICM ngila kliong hal no ba de kum ngin nang ai na mai tena kaliang jong ki jong I ba yong bangi empat bisar benia lani ngi empat dum ya ko komiti na kaliang jong I kamut ba empat la ban ai syai lor kata namar boleh ngila pen I ong pej ba long da blong bola bong bala ngin siu tu fi long ba ngin ai ngim ai namar boleh namar kau we ki spotli ki tulget ki bala abdon menta kamut na kaju kali ki krong bro spotli tengi suang dalong ka bala teba long kalong na emba pinia pen bej spa bagi nom ai te ya kata na kaliang jong I empat batai syai empat la ban ai kanu ka karai bong ai nam ai teman kaliang jong I la kan syai kama jong I ong bangi teba ngin nom ai bat na kaliang jong I menta la da kini ki brew ki ba up krong bisa surok lada kim ai yang ka hard copy ka evidence ka babiang na kaliang ka jongi kumut ba ngin de poi ha kanu ka rukom ru ngin yat bisa prang kum ki try trok bat kinong nya trok ya sen haji sa te ngi kai kum tai ka an yang ita ong shwa kanu ka election la ban sam scheme
melak ban ai ginu ke order handrai ka balongok kolong kata ka model code of conduct terekam nem hang ni hapok ka haka jing election council re jing sungo jongi te ka ginu ke election la penmi ba la pen terekam khnang yang model code of conduct ba kim dei ban penmi ginu ke order la ni jing sam scheme mat kum ta ter ka balongok kolong ba ya kani ke order ka ba ki issue menta pan krong pisa la ni ban penmi te kedop lum kajana ka dei hu haki benai Januari babun ki jing penmi ki order Sekarang tu kidon ki benta ki bagi thok babun ki thok livestock ban krong ya usiar ya ublang ya masih ya ki han bat kum ta ter tangba kani ka dei ka excuse ko jongki tangba ki penkala livestock lut ya bar khot ya mau siap ru ki penkala livestock ya uding ya usi ya kinu jingkit kat bangi kit kemut ba ki kim dapet kan dei ki wan ra ba ka jing ban krong bet napang ya ki kali ki bayat nadu ki kali ret hadu kali kim don jing map kata ka jing long jing ni tul ge atung da kalong ya kata te ba selak krong bisa te kan kata i ken namar ka jing krong kam dei teng si jaka pi bun teli ki jaka ba ki krong te menta la dodon u nong rep bapri menta ki yari siar te yari belang te haba ki de di ki siar ki belang te na kaliang jong ka konsil la ni na kaliang jong ki bor sensar kin krong no te ka long kumba ki tu no ya ka usep ka jong ki ken tengi kumno ngi ong bangi encourage ong to ya long nong rep to yari kita to ya le kumta re bakut kamut ba kalong tang ka jing krong iban krong bisa na kita kimar ki mata ki bang ki paradok ki prasnam jongi ki im te kalong ka jing khnot benyi ken ya kata te ki ka jing mi riura kam phala shu yangi nama no du ki por bala dep CM barim ru hadu pingi poi ICU ki dukhat ki jongi ila ban penduk no ya ki giget kesadon ka jing kenja bat kadon rejing thok no diction no government dan na bolong CM iba penyai du kami kum tahi ni haduk mentaru haduk kani klip man ru haduk menen ru ni dang ya pen i bor bet na kaliang ngajungi kum gitu khat amar ngi ya pen ya ka bom de ban ya bom de ban ai ngi no mai plus kata ngi loong ya ki ba ai yang ngi ka order ban yo na ka office jong deputy commissioner namar hang tu ka order la dep ko isai ba pide ban yo na ki concern authority ba pinbu kamut ba mentang pihak yo ya ka bor na hap sanyi dang duty commissioner hadin bola verify na ka police department bola verify na ka PWD dan liang jong DCY ndra ya kata hadu menta kini git jong ko konsil kim don kum kata ki penyang krem ka bor jong duty commissioner ladang ile kendu duty commissioner ki kli ngi penman jong hai don git se te ka jingnap jongi kani ka kam khrop lum khajna ka de ka connection ka ba hagi por badap ngim keren ni kani menta te namar ba ki dang ban menta ki bat ai ka order te kolong ba kadon ka connection ka change ka ba jengai ba bat kadon ka tie up ka ba na ki bor ki ba hajrong du ya kani ka benta ila apang ba ka jilol kilang jitu sa ba ki bor ba lot ya kata te la tikenai kan ba tikenai namar don ka jing sha storm go jingi lada don teng lada ki kadon ka misuse of power na kini ki nong ki bengi apa kini por jan election ma ni jan election kidon ki benta ke ba ki penon kam lagi bor jong ka ain do oh namar ngi wanang di la bu hang ni tengi ong itu ra ken sya tanat ngi mla ban le kumta kata pi te ka long bet kum kata ka dada giri tax ngi la ban ong ma ka de kum kata ka gunda tax ha ka jing i ka jongi ke kampoi re sya ka pabun imat kampoi re sya ko konsil dada kapoi sya konsil trai ka konsil ta ka le ka konsil ka burus pa tam ka ni ka jala ka jongi kum kat kum gijing yat jongi kita ki try ibadai hok ki try trok bat kena yak trok kan ya ki bisa bangila ai ki kanu teli ba ki kum kita ki drop ba kabu ba ki HDC ba thamar ha e ke phan kadon ba do rom kong wa ya fi bu ita ka jingkli men shwa bangi nan kong bangi ong fi ya ka kan do ban kong ha ka por bangi ya ki men shwa no gi por jong ki armut ki em gi barim mo ba titos ba panyai ngila ban ong ba menta ki don sang 40% hadu ka por 40% menta ki dang don ki dang yai don te nakaliang kini ki gate ki don haman lagi hajan man lagi district ki don haman lagi district ki don haman district kemun translate aku district not li don don ki bentai ki badon Syariboy te bun bi Syariboy te janman na jaka man kilat serung seturung saniru ki abu bat nakaju ka kali ru ki krong san riusin ru ki krong te nang ta Southwest ru ki don ni kum ta Southwest ru bun belai ki don ni kumba seti sel ti balik area namo sunut le ban hier seti tanya te beri le ki don ki gate ki bam itu i thau su
tip ki lum ya kanu la yo lut ki order adi ba kawat kali kit ek rung isu nom ka order ban ap haban lum hadu kata iki ek ban thung jur thung siap de ba ya kan kai ma ta map re ya kanu ban taro Kan bisa kram. kido ke jingkrong ka bom da tikni tikna don ki banta wi pan sanspa don ki pan syaja don ki pan sanspa kan ka pun kelumar ba ya ki de khot jungi ga astion dang mesti kimpat dang kidang ya biang de tibru tilak ban krong arspa lai spa la mit la kham biang maki la ban ki syaja khasan spa ru telara kim ai ki yeng da ki kalirit ki jongki ki pron kam da ki kun samla la ni ki bru don shibun te ladangi na liang ki khot jongi stang ban yalum mong bengi nemi sunsteng ribaji la phet tengi gimyo shu kigit don gigit ba mensi kim trekam menmit ki trekam kata don kim don sanbut mensi menmit adon sanbut kadi